Kini gede ke AKASHVANI Shillong ke khubor man puli di kesan di jana kimat bokongsan juga khubor. One point Vice President kari ujak di Dhankar ha Shillong ha kejungwan juga ke arsi ke jong ui ke jela. Penpau Menteri Rang Baduk Narendra Modi ya ke jing song sarong banlong u sakriya sadasya beningkong ha ke jing pelat ya ke sakriya sadasya ta abhiyan. Penbena ke Election Commission juga di India ia katarik penlong election siteng samoi ha Gambegre constituency Meghalaya. Bat mat jing kinong rep jong kathan riwar set ni nabahyar dor ki marrep sabab palat liam. Ki khubor ki babnia. U Vice President kari u Jagdeep Dhankar ulawan poe Shillong nim kesengi ha ke jingwan jungok ke ba arsi ke jong u ya ke jela Meghalaya. Dhankar ubalawan sa kajela ha kasin ke beningkong ulawan yar ha ke katling sun helikopter jong ke Eastern Air Command ha apa Shillong. Hadian ulawan poe Shillong nim kesengi u Vice President jogari ulabo yo maunong rim na ke benta bentay ya ke Meghalaya Skill and Innovation Hub bat pelat baru ya ke CM Business Catalyst Student B Plan Challenge da ke jingi trelang bat IIM Shillong. Dhankar la sakhiru ya ke jingi soy ya ke sekolah MOU hapdeng ka UNDP bat ka sarkar Meghalaya na ke benta ki kentil ya ki sinjam sengkam la jong. Haba ajin kren nim kesengi u Vice President kari ula khot sobhai ki samla puli ke Meghalaya bakin wan kum kinong sya khot sobha ki jong u sya ka yen darbar parliament ke batmai bat ula khot sobharu ya ki dukhot jo ka yen darbar thau an ke jela ban wan jungo ya ka yen darbar parliament batmai da ka ba ong ba ka ba kum kata ka jingwan jungo kan long ka sinjam ban penrius pa yala ki jingsem ha ka be de bakari. Haba ajin kren halor ka jingkong san jong ka jingtei ya ka Meghalaya Skill and Innovation Hub. U President lo ong ba kalong umau jam sa ka jing penkeladur ka banlong ka jing kerku na ka benta ki samla ha ka banla penbiang ya ki jing don kam babun ki jong ki kat kum ka jing ya jong ka por. U Vice President lo ong ba ka kentin skill ka mot ka jing sei bat pemilut kat bala ya ka sap ka pong jing iwe ibriu ha ka nu ka benta ni ka kam ka bakerpang. Haba ajin kren ha kate ke jingwan jo Vice President kari ulak ke Meghalaya UCH Vijay Shankar ulak kren halor ke jingklan ke jela lembagi lat lenti bakadan ha kaliang ki kam jungok kai perthei bat ha ki sin jam penroi bala peniat seprang da ka ba phai khmat kerpang se ki samla ke jela ulat ulaong ba ka jela kadan shibun ba kinong song snong ki ba hapo ka khat khandai snam karta. Nakaliang Menteri Rang Bak Meghalaya u kondat ke sangma haba ajin kren ulapan ke jingtip babnya lengba ka PowerPoint halor ke jingiat saprang ki kampen roh ke jela. Hakoi pak kaliang ka Dr. M. Amprin Lindo ka balong ko ni ki Menteri Sarkar jong ke jela Meghalaya kala keren bat penpau halor kilat yo kam yo jam sabari na ka benta ki samla ke jela kam tami ki nurse bat kala banjur halor ke jeng penklan ye ki lat ai jing kai pentibit hakijat kam beper ke jela. Mentang si Vice President kari u Jagdeep Dhankar unthong ye wei tendai dieng kum ka jing simbenta ha ka program ek pe ma ke nam ha ka plau jo ka ying sa aulat ka Raj Bhavan ha ka por prash pawa menta ka step bat hadin kata unlik pat sesora banlik jungok kai ya ka krem arwa kaksat no kalikai bat kaksat no skithiang. U Menteri Rang Baduk Narendra Modi nen kesi la plat ba ya ka sakriya sadastia abhiyan. Ha ka jing dan rangkat lang u National President ke BJP u JP Nadda. Ha ka jing tho ka bola peni lembaga social media u Modi ulaong ba ko muwe ni ki dekhot ke BJP u song sarong banlong u sakriya sadastia benengkong Ulaong ru ba ka sakriya sadastia abhiyan kan penklan cu ya keseng BJP nadu na tenrai bat kan penti kenayu senyang balarkam jong ki parti karyakarta na kebenta ka jengki irat jongkari. Menteri Rang Baduk ulaong ba kanang banlong ne ka dekhot betreset hem iwe na ki karyakarta ki don kam ban register ni penrung kerteng ya sanphumut ki dekhot Hakawai ke jaka bala bu lani hakawai ke suki Vidhan Sabha.
Shushu ula ongru ba ki ba kum kita ki karyakarta kinlong ki bala bani khun ni aireng ha ka election shaka mandal committee bat ha ki wiki wedi ki election na lor kata bat ha ka juga por kin yu ala ru bantre ye shibun ki EKA na ka banta ka party BJP hadian habut kali ku kubor ka wanshapi na ka AKASHVANI Shillong Naka AKASHVANI Shillong mentangin beteng biang yaki kubor wirangsa. Ka Election Commission Jokori India kalapan bena bakatarik ben penlong ya ke election siteng samai na kabenta ka Gambegre constituency kanlong haka khatlai teri unai wing arajar arpusaw. Katarik ben penni ke jeng khat thep kerteng yaki kertong kanlong haka khatpla teri urisaw bat katarik ke bakhat du ban thep kerteng kadei ka arpusan terik menta obna risaw. Kajing jurip benia yaki dulir thep kerteng kan long haka arpu prateri urisau bat katarik bakat du iki kertong ban weng kerteng yela die na kalempong yakun election kan long kan live ho terik urisau. Chief Electoral Officer CEO kejela UBD Tiwari ulong ba kibor kibedikmi na kalian sarkar kila penbiang ya barok kicing penkre kibedan kam ha barok kibenta kanang ban penlong iki election kabakut basai bat kabayat be RNT. Usiho laong ba ka Election Commission menta kala pentri kam ya ka kendon an ka Model Code of Conduct ha West Garwels District na ka benta ka election siteng samay ha Gambegre. Ka bantri kam ya baro ki kertong ki sengsan perthei bat ya ka sarkar jela. Ya ka election siteng samay ha Gambegre la haban penlong hadin bu MLA ka Gambegre usaleng sangma ula ino kam nakadaw bula sa ajit kum MP natura banlong nong mikmat sa kayeng berbar Lok Sabha. Da kajing pai kmat jong kaseng Voice of the People's Party VPP ban penyari lagi tapnyang sa Shagaru Hills menta Menteri Ketenat Puli Putih jong sarkar Meghalaya urakam sangma ubalong uway ni kinangelam kaseng NPP ula kubor ba kajingwan rung ka VPP sa Garo Hills kanlong kajing mabakraw ya ka NPP. Habay kren bikinang patay kubor ura kam sangma uloong ba kamlong ka baday yanu ban penkerpang yala dia tang hakawi kathan ni tang hakawi kajay benriyo ha ka ba ula benrap da ka ba ong ba kaseng VPP kala skutu ya kajing bahabriyo jong kajala Meghalaya. Usang mau la kubur ba kajingwan ka VPP sa Garo Hills kan bu jingmai ke NPP nakadaw ba ki babun ni gidukot jong kaseng Congress bat kinong yalam ka TMC kilala ekren ban yeso lang bat ka VPP. Ki pat nong rep nakathan diwar sepngi jong ka Southwest Khasi Hills District kilapan pao ki jong Sokya halor ka kamay ka ji ka jong ki nakadaw ka jing hiardor ka banang yay biteng jong ki marrep bakathan ke jupeni ki bakon thop yu sensar ula terpat ukwai tempo bat kiwe di ki marrep ka balakta sikar de e ka yo ka kon bat bu jing e ki ban besai la ka long yang long sem bat ban pa skol le la ki khun ha bakren ki nong pathai ku bor ki nong rep nakathan manat ha Southwest Khasi Hills District ki ong ba usensar la hiardor shaba palat naka shispa laipu tengka shikilo shaka laipu tengka shikilo bat kador jong kiwe di ki marrep ukwai tempo la terpat bat kiweru kila hiardor shaba palat chairman ka sunjuk kirang ba shnong manat area uba ready sila ulong ba kinong rep jong kathan ki mat menta ya ki babun ki jing e nakadaw ba kimla bandi yala ki marrep hakador ka babiang Menteri rang badu Narendra Modi ula ai kubleyo Omar Abdullah halor ka jing simsmai ka jong ukum menteri rang ba ka Jammu bat Kashmir lemba ka jing thok ba ula penmi ha ka social media menteri rang badu Narendra Modi ula penpau ye ka jing kermen ha ka jing sipti jong Omar Abdullah bo onla ban ai ye ka jing sakri ki patbak kat to ka ni kubor lakut ka belawan sapina ka AKASHVANI Shillong ha ka por prabaji ye ni so pat ka AKASHVANI Delhi nak mentaki kubor ki banwan naka